Khublei shibun ïa phi ki paidbah baroh jong ka ri Khasi Jaiñtia kiba peit ïa kane ka khubor kaba mynta ka sngi janmiet, ha kaba nga ïoh biang kum kane ka lad ban kren sha ki lad pathai khubor halor ki jingïadei bad kane ka kam shah jingit ka jong u MLA ba don burom jong ngi, Bah Ardent Basaiawmoit, kaba la don mynta 3 snem tam. Ha kane ka sien kaba nyngkong nga kyrpad ïa u ba un sngewbha ban jubab. Ko hapoh 10 sngi u lah ne um lah, hynrei haduh mynta ka tam bun sa ka sngi, hynrei ka u sngap jar jar. Kane ka lah ban long kaba u ibeiñ ïa nga tymmen ne, um sngew myntoi ne. Ka lah ban long ba ne u la don mynta kito ki saw tylli kiba nga kdew, kaba u la ïoh bai sha noh na sorkar, u sngap, u sngap noh ne. Ka lah ban long ba u klet noh namar u ïa beh than ïa kata ka MP election ne. Ka lah ban long ba u ap ban dang ïoh thaw sorkar marwei, ngan sa pyntreikam ïa kane ka reservation policy ne. Kumno ym tip shuh, namar ba haba u sngap beit jar kumne te ngam nang shuh ban ong. Te hynrei kaei kaba nga hap ban kren sa shisien ka long, hadien ba u la sngap jar, nga ïohi ki soh kiba mih na kane ka jingshah jingit ki dei ki soh pyut. Kata te paralok bad ki rangbah kynthei shynrang, ki samla pule jong kane ka ri Khasi Jaiñtia, kam dei kaba nga jler, nga jler, hynrei nga kren ïa ka jingshisha bad tang ka jingshisha kaba lah ban pyllait im ïa nga. Tang ka jingshisha. Te ngan kren ïa ka jingshisha. La phi sngew kumno, kata ka shong ha ka jingsngew ka jong phi, hynrei nga ngan kren beit ïa ka jingshisha. Ba kane ka jingshah jingit ka jong une u MLA ba don burom jong ngi ka mih pynban ha kine ki sngi da u soh pyut. Da u soh pyut uba ka jingkthang jong nga kam dei shuh kaba malu mala, hynrei kaba jur bha. Namar ïohi ki khun samla jong kane ka ri Khasi Jaiñtia ki jot thum. Naduh ki por ba mynshuwa, u Captain Sangma bad u Bah B.B. Lyngdoh, haba ki saiñdur ïa kane ka reservation policy, 40 ïa u Garo, 40 ïa u Khasi, 20 ïa kiwei pat. Nga la ïohi ba ka la ïaid beit ïaid ryntih. Namar bapli ngim dei ban ïa kdew kti, hynrei ka long ka jingshisha ba ki paralok Garo jong ngi ki kham duna ha ka jingpule. Te bun ka bym dap na Garo ki pyndap da ki Khasi. Bad kata ka jingpyndap jong ki samla pule Khasi ha ka jaka ba mar 40 Khasi ba poi ban man sha ka 70, 75. Te namar kata ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ki samla pule jong ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Hynrei naduh ba la shah jingit da une u MLA jong ngi halor kane ka reservation policy, mynta nga ïohi ka pyntreikam ïa ka roster system. Katkum kane ka result, ani nga da kthang ïoh samthiah ngai haba nga peit ïa kane ka result. Kane ka result, kane ka result kaba la pynmih, kaba la pynmih na kane, la ong kane ka result ba la pynmih ïa kane da u Secretary to the Government of Meghalaya Education Department and Member Secretary Meghalaya Education Recruitment Board. Hangne la soi. La soi ïa kane. La pynmih ïa kane ka result dei ha ka 8 tarik u July 2026. Dang ha kane ka taïew kane. Ha ka 8 tarik u July 2026. To. Te hangne ki khynnah pule kiba dei ban pule, kiba dei ban ïoh ïa ka kam nonghikai ha kine ki skul government ha Meghalaya ki don hynriew tylli ki kine ki college government hapoh Meghalaya. Te ha kine ki hynriew tylli ki college government hapoh Meghalaya, kata kawei ka dei ka college kaba don ha Tura, ar ka Kiang Nangbah, lai ka Sohra, saw ka Williamnagar, san ka Captain Williamson Sangma, hynriew ka Teachers Education. To, college, kine ki hynriew tylli ki college. Bad kane ka result kaba mih, ka mih ki Garo 40%, ki Khasi 40%. Te ki Khasi hangne ngi ïohi ba ki pass, ki la ïoh ban join, haduh mynta ki la join 10 ngut ki la join. Bad uwei u dkhar uba don ha kato ka thup jong ka 20%. Bad ar ngut ki Garo kiba contest ïa kane ka kam nonghikai hapoh kine ki college ha ka subject physics. Kine ki la sahkut noh. Kine ki sahkut noh. Sahkut noh, uwei u pass tang uwei. Te hadien kata, kine ki 10 ngut ki Khasi ki la ïoh ban, uwei u dei nangne na Pyndengrei Nongstoiñ, u kyrteng u Alfonel Khardewsaw. Uwei te nangte na Umïap, uba kyrteng u Wellis Free Kharbani, nangte na Umïap. To, namar kata, sa 10 ngut hangne la ong ba 10 post in Garo category remains vacancy. Te kaba mut ba 10 tylli ki post kiba dei ïa ka subject physics ha kine ki hynriew tylli ki government college la hap ban shu sangeh noh namar ba ym don Garo kiba pass, pass tang uwei. Haba ki wan ar ngut pass uwei, fail uwei. Te haba ka long ha kane ka dur, kine Khasi jong ngi long ba kane ka roster system kaba ki pyntreikam ha ka jingshah jingit jong Bah Ardent, ka mut ba mynta ki ym don hikai shuh ha kine ki hynriew tylli ki college ïa kane ka subject physics. Te haba kumta ka mut ki dei ki samla pule jong ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi kin leit pule ha kine ki government college, kan don jingmyntoi aïu haba u nonghikai physics um don? Hato ong ma phi ki samla pule, phi leit pule kumno ha kine ki college jong government haba u nonghikai physics um don? Hap ap ïa ki Garo haduh ba kin da pass la ka shim por 10 snem, 20 snem, 30 snem hap ap. Kine kin hap shu shong phai hangto hi khlem don nonghikai. Namar hap ap ïa ki Garo ba kin da pass. Tip sa dei man wat da ki ba dang shu pun khun la jin la kha jin la phah skul. Lano ki mut? Shim por slem te. To, ym dei te ka subject physics. Kane 10 ngut ka la shu sahkut. Sa ka subject ha kajuh ka por la pynmih ka result na ka bynta ka botany. Ka botany subject ha kine ki hynriew tylli ki college ym don nonghikai botany. Kane ruh phra ngut kaba dei ka bhah ban ïoh ki Garo khlem don ba pass na ka liang ki Garo. Ban shah, ban thung Khasi ruh ym shah namar katkum ka jingdawa la shah jingit na Bah Ardent. Ym shah. Te hap ban ap ïa ki Garo da ki phew phew snem ba kin ïa kha khun, kin ïa phah skul, kin ïa, hadien kata ki la start kin sa wan join ïa kine ki post. Phi sngew kumno phi ki samla Khasi kiba pule, ki master suda ha ka master graduate, phi la ïa long ki doktor, phi la ïa long kita ki professor, phi la ïa long kita ki riewshemphang, ki khynnah pule, hato pyrkhat ma phi ka ïohnong ne ka duhnong kane ka jingshah jingit ka jong Bah Ardent? Lyngba kane ka jingshah jingit jong u mynta, sei pynban da u soh uba jew bad uba kthang haduh katta katta. Te haba kumne u ap, lehse na ka liang Bah Ardent u ap. Ynda la ïoh synshar u Prah ha kane ka 2028, ngin sa thung complete ïa ki Khasi. Hynrei nga ïathuh, nga tymmen ïa phi ki samla. Lada ïoh u prah ha ka 2028 ruh ba un ym lah ban ïoh, u tang shu leh bakla ïa ka aiñ 40% kin don ba leit ki Garo kin leit syndon sha Supreme Court, kata ka mut un shah set ban halor op ruh uta ba rai kulmar ïa kane ka aiñ, pyrshah aiñ. Phi, kaba lah ban ïoh 80% ka don tang kawei ka lynti, kata ka long lehse kane ka seng thymmai kaban sa mih ki ong ïa ka Voice of the Khasi Jaintia People Party. Kata ka mut ka sur jong u Khasi bad u Jaintia ban ïoh noh la ka jong ka jingsynshar. Ha kata ka por ruh um pat ïoh 100 na 100, un ïoh tang 80, 20 te u hap ai ha ki tyngkha jait. Lada um ai ruh un shah khluit na central. Namar kata kane ka long tang ka jingpyrkhat kaba bakla sha ba jngai ba. Nga sngewsynei ïa u Bah Ardent. Hynrei ka long ka jingsngewsynei jong nga ka lehnohei. Namar u briew u bym shah shkor, u briew u bym sngap, u briew u bym kheiñ snep ïa kiwei. Ïa lade te poi sha jingjot. Kumba ong uto u briew ba ka jingsarong te ka leit sha shuwa ka jingjot, te sha jingjot. Ngan ïathuh ïa phi ha ka 2028 lei lei, u Bah Ardent wat saw ngut MLA ruh ba shitom ban ïoh. Lada u ïoh 15 ngut MLA kumba ïoh Bah Huping, nga kular ban ai uwei u balang, uwei u wangraid, uwei u wangpoit, te ar tylli ki balang ngan tyrwa ba ngan sa chondur ïa kita ki balang, ngan sa pyni. Lada u ïoh 15 ngut MLA sa wan kem uwei, mon ïa u wangraid ne mon ïa u wangpoit, mo sa wan kem uwei jingïabam te 15 MLA sha jrong. Namar balei lada ïoh 15 tam te, lada tang 15 ruh la ai. U mon ïa u wangpoit ne u mon ïa u wangraid. Namar wangraid ka mut u balang bym pat poit pleng, wangpoit ka mut u ba khyndiat dap pleng. Te ba ka jingbang doh ne la nang ban shet ki long kajuh. Te uwei uwei u thong dor 10,000 hangne. Te ngan sa ai. Da ai ka pisa kam don jingmut, hynrei ai da u balang te ka jingbang doh te jong ka sngewhun. Nga kular ban ai uwei u balang lada u ïoh 15 ngut ki MLA. Namar nga ïohi balei nga sa ong kumta, namar nga ïohi ïa ka jingïalam jong u Bah Ardent. Kan pynlong ka jingjot kaba khraw ïa ka ri Khasi bad Jaintia. Kynmaw ho, ha Nongkrem ki dang phone ïa nga. Nang ïakren mynta mynta ki ha dukan nongbah kine ki briew jong ka Wad Shnongdoh, ki ong kumno, shaphang Bah Ardent ki ong. Ngi la thait ïar ïa u prah, ïa u jop MP ruh khlem myntoi, synshar Bah Ardent ruh khlem myntoi, ngi ïa ngi ïa u prah. U ong sa uwei u babu ïa u Warji, u ong ne u ong. Te ka sa myntoi hano me pyrkhat ba shu ïa set lang. Me set lang ïa u kwai rangbah bad ka masi kynthei te me tharai ki ïa kha khun hi u ong. Te ka dei ki mynta ne u MP u dei u party prah ka sorkar kane ka sorkar jong ka NPP ka kot ki. Ka ïa jngai ki kam ïa pei ki shano shano ruh. Hynrei lada ki leit shano shano ruh. Leit shisur. Leit shisur. La ka jaitbynriew jong ngi mynta ka kwah ban ïoh noh ïa kiei kiei ki jingdawa kiba bha tam. Katba ka sorkar ka dang bat ïa u Conrad Sangma. Leit sha katba ngi trei lang bad kane ka sorkar. Phin ïoh ïa ki jingkwah. Ngin ïoh ïa ki jingkwah. Pyrshah. Ngam tharai bad sa peit ïa ka jingong jong nga tymmen. Haduh ban da kut, haduh ban da poi ha ka 28, phin long urlong wat tang khyndiat, kata ka jingkwah jong phi ki prah, kata ka jingkwah, ka jingthmu jong ka sorkar Meghalaya, lymda phi ïatylli, lymda phi ïoh kawei ka sur, kawei ka jingthmu, kawei ka jinglong. Ban ïatylli. Haba ïatylli ka ïing don ka bor. Hynrei haba ïa separate ka ïing, to tip ba ka jingrem thma te ka la hajan. Ngan ong ïa phi, namar kata ko ki paidbah jong ka ri Khasi. Kynmaw phi ki samla pule na Jowai, na South Shillong, na West Khasi Hills, bad na ki district bapher bapher. Pule mynta ïa kane ka result kaba mih, kaba pynlait ïa ka Government of Meghalaya ïa kine kiba la leh ïa ki staff ïa ka Education Department, mynta da ïaleh ïa kine ki hynriew tylli ki college jong government, mynta kane ka result ka mih kumne ka long ka jingkthang kaba khraw ïa phi ki samla pule.